Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Komisi Bentang Kajing Rakhia ya ka Azadi ka Amrit Mahotsav. Jong Kajing dap nyop san snam Kajing alai luat jogeri India ka office jong u District Sports Officer Southwest Khasils District. Haka khatlai tri unai lar arjar arfuar kala pelong ya ka Independence Day Run arjar arfuar ka ba khatar kilometer haka snong mau korwat Southwest Khasils District. Ya Kajing Maria sedang na pelau jong ka Maharam Government Higher Secondary School mau korwat bala beteng pat ter syakisnong sakwang jakrem bala penkut biang ya kini Kajing Maria hakani school. Ki don Lais pangut ki balai shimenta kini Kajing Maria thong ki ba kenthuk nadu ki rangba ki samla bat ki hep ki beret. Ki nong job ha kini Kajing Maria thong ha kaliang jong ki shenrang ki long u hep star li lingkhoi na ka snong mau thau pada u bala poi kerdan ka baningkong. U wobes star ramsiet na ka snong sakwang u bala poi kerdan baar bat u iwel john ramsiet u bala poi ha ka kerdan ka balai. Ha kaliang jong ki kenthai ka kentiu mon marweng na maulang wer kala poe ka kerdan ka beningkong ka kong lenti jing kemen kharja ren na ka snong sakwang kala poe ka kerdan baar bat ka kong mar queen les ramsit na ka snong sakwang kala poe ha ka kerdan ka balai ha shwa ban sedang ka jing mare thong la a jing kren ban penchai pat ba alor ka ne ka jing rakhie da u District Sports Officer ba damang singkon bat kiwe ne ka jing simenta jong phi kom ki happy birthday nak samla ki rangba kapani gadak jong ka jingiteli kapani gadak jong ka jikstur hakaba pinichim benta ka jing nge mere ba khalar kilometer de subha pani sim benta ka mansim ka ba don ka jing musim jiya sha mansim boyai ka jingiteli nang bagian pini sa ki we pat ki jaga ka jela jong ni bat hakariru bar brokoi bagi beliau ha ka district ro idan rangkat pak India kum gadak ka jingiteli nak kata Parakhe ka sini la ke India hak santri puna atas ngangai skam ba kene jing brek kam ka jing brek ran jong phi kalong ko bayai baik ka bajok bab ka jing sim bentai kalong pa ka jing jok yaman le baik baik ai ka dan ka thong ka ba kinang jok kila bandan ba koi sakmat ni kata mnai lai ka jing mare ka dan ka bajok ka dan ka menam poi ka thong ro andre ngai skam ba barok ma phi kinang jok nama ba phi sim bentai ka ni ka runs for independence to Qatar sin bangla pelong Kristen. Tak presipun all the best to all the pasukan. The PWP one Malaysia mentai kini ke Independence Day run 12 km run ke bangi pelong matas ni halai terik ban celebrate ya ka sini lai do jongka ri India. Oh, khasan terik kata ka sini mandi. Ni so kumen bagi don ringkat bangi EDC Arwood isa biam bat kunjur isa tariang dewan nang menyesaki bat kunjur ban flag off ya kani karan lengkap kesini krem slam show ngasukwa bandong ba hari gidon ya kadang open category kata kamut gidon betang men and women rei gini kenaret ya pipre gidon ru gini consolation prize kebangen ai kompap hakali mo consolation prize ngen ai ya tangi ba pendep ya karan mo kiba kreman kiba mela ban pendep yang ran ting inum ai consolation prize dikatakan di kecil pernah ada yang ini mo southly consolation prize ya ki senrang southly ya ki kentai but ya ki winners for the first second third senrang first second third kentai debat percaya ke root bapin mari ane ngasu bhaman khat di downing ban percaya lihat ke root surah dalani lat kilani volunteer imen penjilong teh piwa penjilong teh hak kamu nak dia